Jisu ong wat mut bangawan man pha ke jingsuk ke perthei ngaklawan man pha ke jingsuk rei ke wai Matthew sunong ba shipo it khot ke balai pasau kemudian gini Ukraine gini ki kentin hab Ukraine Jepang kedor jung ke jinglong senran Ukraine Jepang kedor jung ke jinglong senran uong kam long ke besuk ban bot yang pidon kam ban len yelede ban ba ke de phna kinong shon jong bru ke long na ke yeng jong uhi uno bom isi ku pa kemi ki khon long bebit balong senran janga borong ukpa un yeng yele yo khon yele yo kupa kemi ke le ke khon kan yele yela ke kemi bat ke kemi kan yele yala ke persa kurim bat ke persa kurim kan yele yala ke kemi hakmi ke pha yepi kum ki lang brot hap pedeng ki suri pide balong ki start kum ki psen ki besien kum ki psen bat ki bejem not kum ke paro hakmi on isi yepi naga benta ke kerteng jonga hari uta ubayai ne hadu bekut uta ken un yo lai em bala degi kren ben yo kenrat kat no tam kin kren ben ya ki senran jong ta kenrat talet khot arpsan la degi khot yo kenrat ubel sebut kat no tam tharai kin khot ya kita ke bedai na ke yeng jo kemudian Jisu la khor bel sebab da kham tam ke senran Jisu kin khor ki kerteng ke ba khla kujai lai phojai haru ong wat chep teng phi na ta ke bri bla penyap ke man sem sorry ki bala penyap ke met hari kim la penjot ya ke man sem to chep teng yo ta ke nyu bala penjot met bat man sem hadu jok nono apply nga khmat ki bri ngaru an apply khmat ko pa jang ba beneng nono baleni nga khmat ki bri ngaru an len khmat ko pa jang ba beneng namar kata wat mut bangawan pha jingsuk ke perthei nga khlawan pha jingsuk rei ngam ka wat hapo jisu Ukraine Jepang kini ek Ukraine Jepang ka dor ka pihak ban siu ban bod yo try kamlong ka besuk ban long Kristan hynrei dagi spas nem ngi syong suk hang ne ngi suk palat ngem kwa pan chitom milade ka jingai khandet ke yemane ngi that ngi on ngi ong ba jingai kar slap khandet malumala ngi that pale chi jingseng namar ngi ong ka slap ka shit malumala ngi that yong namar ka shit palat don ubri hang to ubom da kren bha kren miet kum badai ban kren ban ngi ong badon ba kren uto phi namar ka tangam le jingseng badon uto ba kren uto ba kren gato so am le jingseng mada sing baki ya slim phi balong jingseng ta daw am le jingseng bon ki daw de ki hajar teli ki daw ki ba polongi bangi jaito bangi wan ti jingseng bat ngi kwa ba ka perthei kan long kum bangi mut na tho pi ka perthei kam long kum ba phi mut ka perthei ka long khong pong na ka ba phi mut la da phim la ban face la da phim la ban im bat ka ni ka perthei ka ba kenriang na ka ba pi perkhat phin sa woi briu ngi dei ban ya ban im ban face yang ni perthei ngi de ban long ki briu ki ba sha ikijing Jisu sorry Apostle Paul Quran ni gane show Timothy ong yu to men shim ye gane ga kam kum ushipai babha ukris kum ushipai babha ukris kamlong ga besuk kam spai ga kam ke ba kam tamlei ha por badang training
Kedai ke bae kam sipai ditangi maki sotho hadu kanu ke por training phimyo on khnyum la da khnyum liwan sayung am jo apply kam sipai ha kam sipai kim sha on khnyum la da khnyum kiet ke yusong sayung ban long Kristan pat kum tam lo mo jing im Kristan ngde ban long ta de no ke jing im Kristan ke de jing im jong sipai ke de jing im ke ba phia ban kit ban shim training ke de kam ke phia ban siu ke dor pat teng ke juat palat Paul ong medeu syukri babha ong yuti mati me kum sipai babha Kristo men minot hagani to men endure ye hardship to men sha shitom ye jing Apostle Paul ong yuti mati to men sha ye jing kum sipai babha jong Chris so balong Kristanem lok be kade ke kam sipai ba pin sup kumong su tham kadon gama don gama habala than e sup pilong kum gitu gama silengki khôn rom kha pan lor ro mler mentoy kem dut rom long chobam pan sai la de pan sngai la de kayo iwe mesti lor bepli ubalet hiar syahali man lor ka ong ni deh ke keren benyu bepli ong la ko mangapi ba pasang sukjai ba shubam pan phakti ni kau ong la ka bosok kleng urendang ka shuar ban ka pan smeyo ka shuri jing sneng don ka mahabala thana ka so piti balai ka don ni jing sneng ne namara ka sngi sho do utrai jeng ka ni ka masilengki u yalam ni mesti shayo ban sho do ya ka bakam lere ka shushong supalat But uneu mesti habo yo I bekene ke masih lengki ke lech chayo ban sha penyap wong la ke bosok kleng urendang ha ke shuar bani ke ban sme yo ke shuri dan ke maha bala thane ke suk ngielong masih lengki palat phe me khalaya Kristan jangi ngielong masih lengki palat chaturum long ye shong suk palat kabha ban sok kleng ki kijat lok be ban yaj kijat ban le jing seng kabha ban sha slap kabha ban sha khret ban sha shet ban le wat yo ble kum le wat maulanai jisu kren ini ka parshi gospel Matthew so makhat lai wong udon we kahimau bele kelong kum we brio ubalej uba shem yo maulana he we ke jaka uba yo I batib bodon maulana ha po kane ke hakane khndo po ne khndo kum taw lej pa shi kum biang ki kot kisla ba du delod iga yeng sem u delod ye to ke jaka ke brim jo ba u thet ye to ke lengkha ke bodon to maulana namaru tib bodon maulana ne mi tho brio u thet ye ta ka lengkha na badon maulana hepo kadai kumta ki mau blai hagi to gi beshemeka pihak bandelud yeke baro pihak bandelud yeke baro ban yo maulana ban thet itu ke jaka ke badon maulana pidon kam bande ye ke ne ke berem pidon kam bande ban siu ye ke dor ban long Kristan
kalong thik kumbalai wat maulanai wei bapilap pagadega umaulanai wei bapilap pag jingai Kristan kadai umaulanai wei bapilap bo Jisu dei umaulanai wa koridor ba phim la bando phim dei bando phim dei lo di ke bro phim siwi kador ban yo Chris mdon jing mdon ga bala ban khang pi apostol Paul ong mdon ke jing mdon ga jing kerdo mdon ga jing ka khem khat mdon ga jing yap mdon jing em ga bala ban pan ye khlat ye nga na ga jing jong Chris ti apostol Paul bala mat ye ga jing bang bola mat yo try bo de mau koridor umalanai ha ga jing jo baru elo di ke baro pan wat itu malanai u elo di ga spa po elo di ga jing don ye u elo di ga kerdan jo u elo di ga ke ye ga hok jong u baro khai ke bo kamai baru sikata ban yo Chris uhun ban khen sunrum uhen ban nyau sunrum lot ye ke baro pi not ban nyau sunrum ye ke baro ban bot yo try la phim pat not ban nyau ke mo phim pat lap bo de malanai u nei Jisu wei bapilap bo Jisu u de malanai bo koridor bo pi dei bai ban yo pin nyau sunrum lot ke bat ban bot pin bot yo try so Jisu khlam wan ye jing khlam ai ngi jing bom jukot bengin chu yo kan tang chu shong ngin ye jai pade u ai le ga jing em khnang bangin le na go benta jo bangin sha shi tom na go benta try apostol Paul ong ngi dei ban rum shi mau bai blai lang ba ga jing jar ngi dei ban rung shi mau blai lang ba ga jing jar Jisu kren ong nga khlam duai ko pa men shimiki ni perthai nga duai men ripen imiki perthai ngam duai ba pin lai ne gijing ong nga duai ba padeng gijing pin wat pin shem gijing suk hang nei perthai pin mat chibon gijing jenjar re wat shep ting namar ngala job iki ke jingai Kristan ke de gijing shem baga dei umaulanai uba koridor uba nga la ban nyau senrum lo di ke baro menta ngan chu stick hagani ga balamat ngan chu stick haga bangala shem na bar nga tip u Jisu de uma koridor u bangam la dalele bando kicing Kristan kade kicing em jo shipai